Kum Shibanta Ban Rakhe ka Foundation jong ka Gracious Giver Foundation ka badi ka wene ka kunhun treman sngobha henden ka sing ka arpa artre jelew ar jarap saw na kaliang ka tiga kunhun kala panlong ka free medical camp ne ka jing ajing smar a 0.0 district naga banta ki nongsong snong jong ka snong bat ki snong ki bamarjan haga ne ka medical camp la yo ban ajing sumar kum basis pangot tam ki brew ki kun thop ki klung long kemi bat kirang ba ki doktor ki blai doring kat haga ne ka sngi ki kun thop doktor Ronald Dunai doktor Ibadayaman Mauro doktor Jordan Kharuban doktor D Das nalor katala idon ring karut ki pharmacist ki nurse bat ki ki volunteers ki bana kate snong hagan ne kasni nalor ki doctor bat ki nurse ki bla idon ring kat ban ay ka jin shakri ka bapura ki paj ba ban yo e ka ko yaknya lawan ban ya don bentalang ru daw ba don soklat vice chairman Megalia Resource Employment Generation Council ubla long ru kum kongsan hagan ne ka medical camp bat ka deru kasin ka bringkong bla don kum kan ne ka free medical camp hagan ki than kay bakani ka foundation kawan hakasnong jongpi ki kwa banle ai na bantak jongpi ki kwa banyarap na bantak jongpi hane ngangit scam pi gumnong freshnong ni de ben sim ya kale kabu bakani ka foundation kawan hakasnong jongpi ki wan IAP ka free medical camp kabumut with pay examine IAP kila ban aji dawai IAP hande kum kani kabu na IAP niyo ne kay ka banga ong IAP ba teng inong sang snong jong ka snong jungi teng wat bangini kindu i doktor ru ngimdal pisabli kindu i doktor ngimdal pisabli kindu doktor hande kani ka pagtas ni kani ka kabu share nam ta ka jopi ba kani ka foundation kawan hak snong jongpi banut IA level pek nam ta ka jengkot jikya nam ta ka snong ka thau jongpi Ki snong jungi ki ba duna ke long biang ke na ban ong mang na ong ba biang ke bahai ke ta ke ong Mình xoa cả Jordan cũng là bà Juan tên hà Snow Yaki pat don ra cũng Jordan đó pat don ra ta tan chua la don mau ru la pui tu te mau pun ma ini kalau jauh